constituency. Mynta kane ka MLA election 23 lai. Mano ba ong ba uta u Bah Bright Star u dei uba khlaiñ? Mano ba ong ba ka VPP ka ai tiket ïa u Bah Hibing namar ki dei ki candidate kiba khlaiñ? Bun bym ithuh wat ïa kita ruh. Hynrei haba u paidbah u sngewthuh ïa ka nongrim. U pynjok don burom ha Mawlai, u pynjok don burom hangtei hapoh Mawryngkneng. Kane kam dei namar ba ki dei ki candidate kiba khlaiñ ki paidbah. Ka dei namar ba u paidbah u la jied ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ka dei kane kaba ngi kwah ban ïaid lynti. Lada u paidbah u la sngewthuh ba ka nongrim jong ka party ka dei ban long kaba khlaiñ, ba ngin ym shah ïa uno uno u briew ban pyntrei noh ïa kita ki nongrim, u dei ban burom ïa ka rai ka jong ka party bad ïa ka nongrim jong ka party. Hangta ka party kan lah ban pynurlong ïa kita ki mat lane ki agenda kiba ngi la buh na ka bynta jong u paidbah, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ngi leit sha ki jaka kumne ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Balei ngin hap ban leit? Namar ka dei ka kam jong ngi ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban pynkynmaw ïa ki paidbah. Bad ban ïai pynlong ïa u paidbah ba un nang kham stad na kawei ka election sha kawei ka election. O, mynta bun kiba tieng ban ïakhun ïa ka Voice of the People Party. Ngi la thaw history ha ka ri India ba ka Voice of the People Party ka leit ïaleh ka election, ym donkam ban pyrkhat ïa ka pisa ka tyngka. Ngim don naya, ngim don spah, ngim don ka khlur kaba ngin ai. Hynrei ngi don tang kawei, ka jingpynshai, pynsngewthuh ïa u paidbah ba u nang ban pyndonkam hok ïa ka iktiar ba la pynkup ha u da ka riti synshar paidbah. Ngi ong lada phi wan ban pynïasoh bad ka party tang ban ïoh tiket, ka bha ba phin nai pynïasoh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata ka jingthmu. Ba kata ka soskular kaba ka party ka la pynkhreh ka long ba ki dei ban ïasoi ba lada ka party ka ai tiket ïano ïano ruh na kine kiba apply ha kane ka constituency ka jong nga, ngan long uba kloi ba ngan ïatreilang bad ka party, ngan ym don ka jingsngewpher. Bah Las la pyni ïa kata ka mynsiem. Bah Baladonbok nga ngeit la don hangne sha la. U dei uwei na ki rangbah kiba apply tiket. Kine ki la dep ban ïasoi ïa kata ka soskular. Bah Las mynne ha ka jinglong briew haba duh don i mo. Ma syntip ba duh ta ka mynsiem ka noh i kein. Ïa kata ta ka dei ka jinglong briew. Hynrei u riew rangbah pat u sngew noh mynsiem tang shi khyllipmat. Hadien ka wan pat kata ka jingtip briew kaba biang ba ong em phi kumba nga la kular ba ngin ïatrei beit na bynta ka party, ngan leh kumta. Namar kata nga dei ban sngew ban ai khublei kyrpang. Nga sngew ba ngi dei ban ïathap kti kyrpang na ka bynta Bah Lasmon bad kumjuh ruh na ka bynta Bah Baladonbok kiba la pyni shisha ïa kata ka jinglong rangbah. Wat lada ki khlem ïoh ïa ka tiket ki sngew diaw, hynrei ki ong em, ngin ïaineh bad ka party. Hynrei ngan ong ïa phi, don ruh kiba la shu jah la ka jah noh kumto ha kine ki sngi kiba mynta. Haba ngi peit ha ki constituency kiba pher kiba pher, hynrei don shibun ruh kiba ïaineh ha kata ka soskular. Don ruh ki bym treh ban soi ïa kata ka soskular namar ki sngewthuh lehse em, nga te nga kwah beit ban ïaleh. O, nga sngew burom ïa kito ki bym treh ban soi ïa ka soskular namar ki la kut jingmut ba lada ïoh ne ym ïoh ngan ïaleh beit. Kam lei lei, ki khlem soi, kam don kano kano kaba mo ngin kynthoh pyrshah ïa ki. Ngi sngew burom bad ki jah noh syndon, ki khlem wan mih shuh sha ka party namar ki la sngewthuh ba ka eh than ïa nga ba ngan soi ïa kata ka soskular. Ko ki paidbah ba ïeit, balei ngi hap ban leh kumta? Namar ngi hap ban tynjuh shisha. Ka dei ne em kumba u paidbah u pynsngew ha ngi, ïoh don ki nongshim kabu. O, lada ngim leh kumta lehse kan mih ka kynrum ka kynram kaba shyrkhei bha ha kane ka por kaba mynta. O, ne ka ai khublei kyrpang ïa ka State Election Committee kaba la leh bniah ban tohkit, ban pynshong nongrim, ban wad, ban lum ban lang jingtip.